Ko himen ko para bayid kau try Jesus Christ. Nginang yai puson Shapang ka jingkot ka jingver jamu Isaya nong ya tulupa ya upaid Israel ban mane ya uble beshisha. Bad ngala batay minin ba kanega jingto jamu Isaya nong ya tulupa ka wansha ki paid Israel ki badon haka jaka Babylon haka jing ring kampar. Bad kila Don buon ke jinge hando, don buon ke bala do jinkermen, kabba kila saslem hando, don buon ke ba kongo ya ki blay jong ki kari Babylon, kila mane ya ki blay tao, kila penhun ya ki blay tao, but kila ino yaw yawe ya ublay jong ki ha ke jing jinjar ke jong ki. But buon sin kila leit kinia hakamat kiblay jongari Babylon. Kawe kadao haba la penbor yeki bat penting yeki lem komta ensa peniap yeki ngitip ya ke jingjia baro kabajia habu Daniel balaimut ki kun samla bat kila yang scam nagabenda uyawe ublay jongi Israel. Entre buna padeng jongi kila kongu yeki em Bad kila pendam yalade hakamat ki belay tao. Bad hangne u Isaya nong ya tulupa u kren shay kadar ya u belay bashisha ulong nong tao ya kiye ke baro. Bad ulong u belay jungu Jacob. Bad ladangi kongu iyawu ladangi yad ya kalindi jungu ngin sa snow sting. Ngin sa snow suk mensiam. Bad ngin sa snow kumen. But en sa don ka jingkumen ha ka jingim jongi. En sa don ka jinglay luid. Badu blay unkit ya ka jingkit baro ka badon. Kabayade bat ka med jongi, kabayade bat ka men siyam jongi. Kane ka long ka katin ba ay jingkermen yangi. Buon ki beriu, habadon ka jingshitam, habadon ka jingkit, ha ka jingim jongi, ki kalat ya ublay bashisha. Habawan kano ka jinge hakama jongki ki koloi ban ino iya uble minta kamdam lele nagabenda jongi ki kristan u Jesu Christ. Bad lemba ka tin bala ay daw Isaya nungya tulupa u iyalam ya bangaru u paid Israel shakane ka por jong ka jingkamen shakane ka por jong ka jingjom shakane ka por jong ka jinglay loid. U Isaya nungnya tulupa udang penkre yake beriu nagabenda ka jingwan jongu Jesu haga jingim jongi. Hoy haka por jongi lese kim yomad kim shimla yomad namar u Isaya nungnya tulupa ulato yaka kitab ha usnem sanspa Henry po BCAA shua ka jingwan jongu Jesu. But Henry udang ay jingkermen yaki yaka ben sawan haga taga por ki beriu kin selait luid. But kin mane ya uwe ubele. Omde ki blay tau. Tuminda kaya ka ba u Jesu u hikayengi ne ka balang ka hikayengi lemba ka ne katin. Ngide ban sange ya baro ka jingwa jangi ya ki blay tau janga perte. Ngide ban sange ya baro jay ki jimmane blay tau ha ka jingem jangi. Ngi mane tang ya uwe ubele. Ni mane ya ujisu, ni id ya ujisu, but ni kongu iyawu. Bunsin habaki beriu kila mane ya ki blaitao, haka jakaban light luid, kila long ki mrao, jong kita ki blaitao. Namar kiba mane ya ki blaitao, ki pan ya ka bor jong uksuid. Ki pan ya ka bor jong bamen. Ki nommane blaitao, kide kilong ki beri ki bayalong paralog baduksui badiki dakaba pengun ya uksui ki persang banyo yaka ba ki beri ki pan lese kalabalong jingkoy jingkia lese kalabalong kaspa kapo lese kalabalong banyo yaka bor ka itia jongkane ka porte omday na ka baning lese kalabalong ki kerdan don bun ki beri hakane ka juk ka ba mendaru ki terwa kum kene ka bor Kitarwa ya kum kene ka bon nagabinda ban job hakano ka naga jingale
Don bon gibru ki ngay beach. Don bon gibru ki kloy bante kano ka kuboy haka medjongi haba ki terwa haki kum gini ki jingsuniyo. But ki duwai haka we ke liang yaw jisu bar kawai pat ke liang ki te ki kuboy haka medjongi. Ki bate kuboy haka medjongi ki shanya yano. Shania yaw jisu ne shania kabor jangata kuboy ne kino ki kinjatian haba ki bri ki buhaying ne ki batte haka medjongi ki ba padang don bon ki bri ki lekum ne ha ki bri ki batalot jinge hapadenge jinge ki jinjar habang istang ban yard haka ne ko rukom ko himmen ko para ngide ben killi yalade khato ngi jing ngi kendai yaw jisu ublai ba shisha ba ngi maneru haka jing talot jongi ya kum kene ka bor ka batarwa da ki bryu te kane ka long ka jing long jong ka Babylon kalam mod nong mane blai tao but man nanda haka gospel news no jisu wan shanga pi baro ki ba shitom but ki ba kya jingit ngangan pinjatai te pi bon sin hapadeng ki kum kene ki jing shitam ne ki jingkit ka bakia ni khalat ya oblai Henry Jisu penkan mau yengi hapadeng baro jai ki jinge haka jingem chongi ngideben kin mau ya ublai ngideben kin mau ya Jisu but ka dimbera ka penkan mau yengi ya kata ka jinkit ka bakia jongu Jisu ka jingba jongu Jisu ya ka dimbana shawulum Calvary kalong ka daka shin jonga kaneka jingko jongu Jisu wanshanga pi baro ki bashitom ki bakia jinkit ki jingkia jongi ya ka jingshitam jongi u Jisu koloi ban kit halo jongu badu Jisu wong ke linkor jonga kalong ka basuk hangne linkor kadang arjait ki linkor ka ba Jisu kadau linkor kaba ki Pharisee but ki Jew ne ke niam Jew kala benchet halo jongi brio ya ka ain ka rule baro na baro ki ain ko rule kabang ikadaw Henry's pa katlay tili ki ain ki rule ki barit baria shapangi musli baro kabala pinkit halo ki paid Israel da ki bahalor jonki minta Jisu ngam treshu ba pinkit no kum kita ki jinkit omde da ka bakit kum kita ki jinkit princess hosting omde da ka bakit kum kita ki ain ka rule ba pindu sukmen siam Henry Jisu kumno haba ni koloi ban aiti yalade how Jisu yake jinkit kabang isno hapo jongi yake jingshitam kabang idon hapo jongi hake jingem jongi kansa light lui namaru Jisu ulakit lupa yake tage jinkit jongi baro nanta Jisu tarwang hangi yake linkor kabasting yaka jinkit kabasting but ke linkor kabasuk kalong ke jingi jongu kalong ke jingir lempa ke jingir jongu ula pelong yengi ki basting ki basuk mensiam lempa ke jingsngeurit mensiam jongu ula pelong yengi ru ki basngeurit mensiam ban shashkor ya uble iya ka sur jong ka perte saudong jongi ne ka sur jongi belai tao habangi kerlalong ki basarong habangi stang ban shanya yalade ngim shashkor shu ya uble penpan ngistang ban paino shaki belitao ka bor ka ba pinkemen koloi yangi ka hake jingduai jongi lese ka shimpor lese ngiyong bale uble uslem ban juba henry hake ne ka perte saudong jongi ngiyo jubab koloi ladangi pane ye ngiyo koloi henry haba yade bad Jisu un penkerai yangi nadu ka por ka yangi hadu ka por bangi ya udang yarap yangi bangindup iyo iya ka bene kane kalonga jingdumu jonga jingwan jongu Jisu hakane ka porte ban penim yangi omde nakine ki jingshitom shi por arpor henre penim shi junom yangi de lemba ka taka jim penim shi junom ngin sa sting is no suk mensiam ngis ngau kumen kane kalonga jingkumen ka bane junam jingsuk ka bane junam bar ka jingim bam chikut tongin aiti yalade habu Jisu haba wan ka jinge haba wan ka jingtunju bangin num kinran din bangin num kelon hakano ka daw na kano ka daw henry ngin yaine badu try ngin pediang pura ya Jisu ha ka jingim chongi knamba undup la ban yalam ingi shakata ka jingim bam chikut ka bautarwa hangi ko try Jisu yarap yengi ki kon jame bangin nom bakala lendi hakamat ki jinge babun joy
jait yarap yangi ben yaine haba ki bru ki tinju yangi dagi jimpen shoy babun jait yarap yangi ben kentai yagi dagi jimpen shoy kumba kentai mame namar meterwa hangi ya ka jingjatai lempa ka lingkor ka basuk bat ka jingkit ka besting yan yaro ya utrai Jesus Christ